Ni uwi u bru madam ka poi shini la hoi beit. Kat shah shrai i shi biat. Kut poi u la dei thiah ba u. E ka ksuid. Te sa kut ka meeting la kam ni beit thiah. Ka ksuid ra kai ni jai. Pait shi biat ïam tip me khana. La katno ngut ki bru wa em shi pyrthai ïoh me pchoi. Ïa sa jam. Ïa me tip man poi boss shi biat ïa nga kmen phaw. Kamnu ïa me, ïa nga se. Wa ïa te kmen ïa me. Te dang sniam ka report, wa ïa te khana ïa me kam te. Ho. Ïa nga se, ngam ap sa report ïa me, nga ap ïa nga se. Kamnu wa kam sa me kam te. Nga ari ïa nga hini. Ho. Te. Kamnu te. Nga ïam tip sniaw bang phaw boss am tu. Ïa nga sniaw bang phaw. Dia ïa nga, ïa nga, ïa nga, ïa nga. Ma pait ka ksuid khian khian wa mem dur mem sur. Ïa nga, ïa nga. Man tip mih tip mo da u boss phi tang tip mih le wa ïa cho phi ki man da po ïa phi kmen u ne. Nyngkong da ïa nga sa ïung he. Tip phi nga, nga ïa nga. Oho. Man ïa hi te tip phi nga tang khana am pu khana. Phi dok ki ksuid ko mem burom em akor tang khajiak le. Phi mem burom em akor phi. Kut poi phi ha meeting kam ni. Nju dam phi awri. Arem burom em akor phi tang khajiak le. Em gua. Ka ksuid em burom em akor gua. Tem. Te i ha yung itai em bek. Ba ïa shu yung phi arem ma. I tang yung la lioh ïa. Te. Ma kam te le. Ham thaw nang klam sha nga kam te jai. Phi ar tip bha phi nga. Nga da u ksuid wa sat khei bha. Sa pyrthai da bun bha i kam le o. Khun bo yung ïa te u ta li kam te jai. Kynrad. Da poi phi. Ïa ïoh phi ïa kylluh lan ni snaw litai. Snaw wei phi. Oh. Snaw wei malu mala. Te ïa ïoh phi kylluh. Oh, kam te wei snaw phi. Nga snaw malu mala. I leh malu mala e kylluh i. Te kamnu te. Kam te wei. Te sikai phi nga de. Ap phi boss nga u khana skhet phi. Kam wa sñiaw phi kam te wei. To ïa bun bhai. Manager sngewbha e ka mic sa uwi. Manager e ka mic sa uwi. Ïa kani meeting u lai bha. To ïeng shadien. Ïeng shadien ka dei. Te da wan ka report ha nga wa phi kita ki san ngut ki nongkreh thymme. Ki nongkreh thymme. Te sñiawsuk bha te. To. Wan. Chu chu to. Wan. To me u ïa me. Nga to ka jingbymhun. Boss. Jingbymhun. Oh. Te khana nga ka jingkreh kam ïa me. Ka kam ïa nga nai te boss. Te khei ba sñiaw bang ba. Khana wut. Khana wut. Ka kam ïa nga to uwi na wa sñiaw bang ba pynbeit ki bru pyrthai. Oh. Khamtam ki khun Khristan pyrthai khana ïa me nong boss. Naduh u ïoh da kmen o. Ïoh, ïa kita nga la ïoh kchit ba. Kamni her kam pynbeit ïa ki. Kamnu. Kamni. Mynta ki i 400 i sngi. Oh. Mynstep kwah ki 800. Oh. Kata dang jingsdang eh boss. Oh. Kwah ïoh wan ki 800, kwah wan ki 500 shi sngi. Kam te bait. Te te. Te mynta em u ka thar. Mynstep kwah u dumper. Oh. Em u dumper. Kwah u la airplane. Uish. Ïoh u la airplane, kwah u la rel. Kam te bait, u beit ïa ki. Mynta em pisa shi suria. Kwah u so ar suria ko dap ïa u le suria. Kwah biang u so ar suria ko dap san. Kam te bait u beit ïa u. Ïam tip boss. Haduh um ling ki chakri te u Blai u ki chakri. Kam te u se boss ka kam ïa nga. Kam te bait leh em ki. Kam te bait. Dang jingsdang ïa kate. Yo ba yo. Me ba yo psiah ha ki ba ya tem ju hun kini bru pyrthai ba ya de. Oh, ïa beiñ ba ya boss. Yo. Oh. To me ba ya to kreh kam ba ya. Oh. To dang biang to. Dang kreh ïa ka mission jong me. Dang troi shuh ka. Ma. To. Di. To. Su ïa de. Me. Le. Me u ïa me. Nga social media. Social media. Kamnu ter ko kreh kam ïa me. Te ka rukom kreh kam ïa nga nai boss kwah sngewbang ba phi u ap jan. Oh, to khana wit. Te ka kam ïa nga to waroh ka pyrthai to ha kti ïa nga control ka lyngba ka technology. Kamte mo. Nga pynemkam mo ki bru ki wa stad, wa stad. Ki bru ha pyrthai dang sdang ki thuh ïa ka jingsuk khnang ïa u suk ki. Hynrei nga nong da pynbakla ïa ki. Oh. Da ïa ki sha kata ka network ïa nga. Bad le em ki katto katne ki wa ngam ïa pynbeit. Neibhah wa khlan bor u ri ka jingduwai wa ka jingshakri Blai ïa ki te. Hala katte la ngam ran de no. Oh. Nga tur ba shkhmat. U khana phi katkam ka report u ïoh lyngba ki bru ki wa swi wa tlot. Ki wa psiah ha ka network ïa nga. Shisien wa da psiah ha ki, da sa jia ba ki u lait la kani ka network ïa nga lyngba ka social media. Oh, ïa u khana ïa phi. Te dang kynmaw phi ïa katu ka balcony ka wa u David ju pait ïa ka Bathsheba. Balcony. Pait u David ka Bathsheba. Kumno hi? Ïa katu ka balcony katni da pynkylla ka sha ka social media. Bad leh bun ki bru ki wa psiah lyngba ïong kate. Ki wa nga pynemkam bakla ïa ki. Biang ba, biang. Heipor wa lai seng ki bru leh. Te nga leh ju lai seng lang wa ki. Te ju buh chi pait kam tun na te ïoh man du slem u nongklam klam. Ju bang sur ki u ap. Man du em than kai u tu ma lane wa tymmen ba wa nang di u klam, wa klam chikta, chiting kynta, chikta tam. Mar sien ïa ñu ha jrong pulpit direct ong dei bru. Tai wa slem beit ko klam tu. Ha bu thiah. Te nga non kam ni ne le o. Phah sai ki la phone, ong him ka phone phi. Kyndeh game hapoh ïung mane. Pait reels. Khnang ïoh lait phi u chati. Ïoh sa nga tu por wa li u nya sajan ïung mane stu stu. Te ki ïa ki ïa ta ïa kdeh ki na hun kate ka social media. Oh, kate ka network ïong nga. Nya. Te dang em chu. Ïa suk bha. Oh. Dang bun haroh ki bru. Ki wa nga pynsngewthuh bakla ïa ki. Kamnu de khana, nga la sngewbang ha. Em kam kitu ki bru, ki wa bang u pait Bible lane ki wa ju duwai. Te nga non ïa ki sha kani ka network ïong nga. La da ko wa nga pynsngewthuh bakla ïa ki. Oh. Ju em tu ki kyntien ki wa ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ki hukum jong nga. Oh, ham ong re kata kyntien. To ap, to ap, ap to. Nga non pynkylla ka ïa kani ka hukum. Dei wa thoh kamni na diong phareng. Ha ki social media, ha ka Instagram, ha WhatsApp, ha ka Facebook. Oh. Dei wa thoh kamni na. If you love Jesus, please type amen, like and share. Te su sngewbha ba. To, ba la bun bha ki bru ki wa psiah lang ba ïong kani, da mling ki wa pait Bible, da mling ki wa duwai. Kam te. Te em haroh kam kitu ki bru. So kamnu de. So kani wi ki report, kani than bang sur bha. To. Te kam tu ju lai seng ki. Te man du ong ki to ïa duwai lang i ha chwa lait ïa seng nong. Oh. Te ki bru ju bang sur ki duwai haitu. Te hynrei kawi tu nga ïa ki sha kata ka jingduwai, wa duwai ki tang ha WhatsApp, tang ha story. Kamnu jai. Dei wa ong ki a Blai ïarap nga ïa bang ki bang khan. Da mling ki u pan na u Blai ha ka wari. Lane u duwai ha ka wari. Nga non da ïa ki lang ba social media ïa ka pyrthai u ïa ïa kong. Tai ko pa ïa ma bit chakri Blai ko. Katte to ka jingkreh kam ïong nga. Sngewsuk kata ka jingkreh kam to. Dang ïai minot. Dei. To. Leh. Boss. Lan ne sa ïoh luti khut phi nga. To klam itu la to. To me ïa me. Nga u sarong. Me sa te u pa u sarong. Da tani phi nga, nga sa u pa. Oh. Ïa phi boss, chwa u lai chakhmat, kwah u complain ïa wi ka kam. Wa utai u social media da pynbakla lut u ïa ki khon khynroo ki ïong i ha dujok tai leh. To, to, tip ba me u sarong, tang pynduna kata ka jingsarong ïong me ha khmat ïong nga mo. Thang me thang. Khana tang i kam ïong me, ham pait ïong ki wi, khana i kam ïong me. Wa mut u ong ïa phi boss. Itai khon khynroo ïong i ha jaka u lai training ki. Ïa u Ïohsbei ka i, u lai pyndep ka dei pyrthei baroh. Te uta social media da pynbakla u ki. Ïa ka dei phone u ki ym ju lai training de ki kata. Kamnu ite wa em network shapoh dujok. Nga. Kamnu ite wa hoi te ka phone shapoh dujok. Da thang lut ka waroh jait. Te to em te khana ïa ka report jong nga. Me khana ïa i jingkreh kam jong me to. To, to boss to. Ïoh phi boss, ka jingkreh kam jong nga. Katkam i pyrtuit jong nga to sarong. Tip hi khana wut. Te mana la u bru wa sarong na wa sarong tam. Neibhah nga hi pa da sarong. Kamnu don ong me u bru ne. Me lada man me u bru to me da tlot ne. Kwah man bru ma. Aha. Ïoh phi boss kamni ne se. Nga shen da hiar sa pyrthei man bru ma. Oh. Kata mut o khana phi. To. Ïa ong phi jan boi da kylla bru skhiat ne. Snu ka ïa kylla. Ngini sa jingim ma bang boi. Oh. Te manda hiar sa pyrthei kylla bru. Manda kylla bru ïa im lang o chirup wa kita ki bru kiwa im sa pyrthei. Te pait nuksa ki, pait siar ki, kamnu jait ki jinglong jingim ki yong ki man ka sngi. Dep ki te manda chem ka jingduna ki yong ki. Psiah ki. Manda psiah ki. Man ki kiwa sarong, na wa sarong tam. Tip phi kam jait kam pynkreh kam kata ka jingsarong. Chunu tip ka khana. Khana ba ïa. Man pynkreh kam kata ka jingsarong ka jingim yong ki. Tom tu. Lada em ki chipayu. Chijia lada em ka bei ki yong ki. Wa ei bha. Ïa u tau khian. Ïa tau heh nuan beng u ei. Oh. Te tau heh. Dau chem wa kita ki jingatnot kita ki jingbishni. Neibhah ha ju i por nga leh man u bishni. Oh. Wa u sarong. Oh. Ar tylli ki pyrtuit ki yong nga. Dep lite. Te man ei bha ka tau khian, tau heh dang atnot dang bishni u neibhah ki. Wa ka bei ki yong u, ei ka tang tau khian. Ngam te i khim ei ka bei ïa nga. Ïa em kam kha ko nga sa pyrthei ni, hawa duk ïa wi ei bha ko. Ko ïa nga ar hei bha. Te leng ba kata ki jingbishni, kata ka atnot. Poi cha pynïap u, u tau payu khian u. Khnang ïa u ïoh ka, kata ka khih ka kreh. Wat ei bynta ka bei ïa u tau khian. Kamte. Oho. Chuna kamte. Khana la warok, warok sñiawsuk cho. Dang sdang te. Dang man ko kai. Parom exercise sa dang tu. Ïa khana phi da ka jingskhiat. To. Ka kam ko wa khro bha nga leh o. To phi la sñiaw hun ma phi. Mynchwa ma. Khana, chunu pait mi tu. Wa pait chadien wa MLA wa. Thut nga dang tu. Lada em bam kitu ki nongïalam balang. Kiwa ïalam khmat. Oh. Ki nongmihkhmat. Yes. Oh. Manda psiah ha ki. Em ka dei jingsarong ha ki. Dang ong ki. Pait khnang. Mynchwa ni ka ïing mane ka ïing trebe. Nga sa wa chna ïing mo ka. Nga sa wa pynheh ka. Kat nga. Kat te da rap sñiawsuk cho. Oh. Kata ka jingsarong thap ha ka dohnud ki yong ki ong ki kat nga. Mam eng tang kam nga. Ym ïoh ïung mane phi wa miat kamni. Dep lite. Mam em kam nga. Kata ki ïung man Khristan ko. Oh. Kata ki ïung ka wi nga u pynkylla Khristan ka. Oh. Uta wi nga wa ïa tymmen Khristan o. Uta wi u bru. Se wa shakri Blai bha u. Tang ïa phi tip u bru wa pap, wa jot, wa rem. Thaw ka lai seng man ka sngi tang wa ar ïa u bneng ïa u. Em ka jingatnot, ka jingbishni, ka jingbatai stad leh te dilang waroh. Kata ka kam ïong me pa ïa. Oh. Me u psiah ki. Nga. Ïa suk bha, ïa suk bha. Ïa bha kitu. Ïa suk bha kitu kiwa sarong thanok. Kwah bha ïa mai lok ki. Te Kynrad. Te ka jingsarong ïong nga. Te ko wa shyrkhei bha. Da jok lut kani pyrthei chiteng ïong ka. Oh. Te hap pyrkhat phi ne bynta ïong nga. Ne bha kat kata ka kam nga leh ne bynta ïong phi. To. Dang bheh shu mission me. La chiteng da ïoh ka pyrthei. Phi ïoh ka waroh ïoh sñiawsuk shuh shuh me. Ma, tadi. Le. Man, kamte ma Kynrad. Oh, kamte da biang ni. Ar im ge jingtyrwa phi ïa nga. Tyrwa ka tu thang me chi thang. De. Me. Me ïa me. Nga to u jingpang. Jingpang. To, khana nga te jingkreh kam ïong me. Jingkreh kam ïong nga sha pyrthai. To, u pynklur mar ki bru, u e ki ra ka kjut. Kamnu de. Kamte wei. Kamte.